Ujisu usyayap halor kading na. Balai. Mensi Friday baru kawai ke perthai kira ke ai. Hoi, ke Good Friday. Man ken mau ya ke jinyap jong Jisu. Wat lada om shim na tho hagak tien jo blai. Mo berpetikna ya katarik Henry ka jisha ka long bau Jisu ula wan sa ka perthai bau ula sya halor ka ding phna ula yap halor jong ka ding phna ha bo ong ka jinyap hatu ka de ki ke ba so tenat ni ka bom so tenat ngai baro ki ni ong ka bom so tenat dei Henry balai par ni ong Good Friday la dei ben ong kai Bad Friday balai pa ka de Good Friday tu inya pet mentang tu kat ni ki jing tho na ka tien jo blai ki ben pen i ba ka jiap ko jo Jisu halo jo ka dik phna ka long ka ta ka khubor ka ba bha na kam ta ji ka tien jo blai ko ong ba om dan u ba hok om dan u weru ma baro ki la le pop ba ki la du len ai ya ka buram ka jo blai bat pitip ka bainong jong ka pop kalong kai ka jinyap bom jukut Henry u blai pat u i kata ya ka perthai lo le kom no u ai ti no ya u khun jo u balakha marwei nang ta bau e ru u banget ya u unom jot shu Henry un yo ya ka jingim bom jukut kong shishu baha ubangi yo ka jingsu spa da ka snam jo u kata kemut da ka jiap jo Jisu ni yo ya ka jingsu spa nang ta ka bakhat du bat ka jing map ya ki pop ka jing palat jongi kat ba kum ka jing ai jo u kata kemut da ka jiap jo Jisu ni yo ken ya ka jing map ya ki pop ki jongi dia kalong nem ko khubor ba bha kadai ni em ko Good Friday hoi nama dau Jisu da ka jiap ko ju halor ka ding phna ngi baro ken ngi yo map ya ki pop jingi ngi yo mat ya da ka jing map ya ki pop ki jongi bat ngi lat ru naka jing penrem te da ka jiap ko ju Jisu halor ka ding phna la ke ki pop jongi bat baro ki banget bat pediang yu haka jing im gejeki kin yo ken ya ka jing im bam jukut kata kemut de tang lemba jo Jisu ngin yo ma piki pop bat ngin yo ru ya kata ka jing im ke bam jukut de ban sha shu ya kan ni an ni pi ni iwei to kan ni de ka jaka ka bakut ya ka men kong ru ngi kibril ngi lo ki bakut kum kan ni Henry wan ke ai kapop te namal kapop ngi baro ngi ladu no ya ka jinglong khuj ngim long ki bohong badala dehi ngim la ban le ai ngim la ban pen khuj Henry da ka snam ka jong Jisu da ka jing dan jong Jisu ha ka gm ka jongi ke ai ke beja Pi minta dan Yesu bat Jisu da kasnam Jisu ni yo ma pi ki pop apan khuoj ngi bat ngi long ki ba khuoj bat ngi long ru ki ba hok hau nganget ba pi baro pi la shai bat ngakwa ru ye pi pin sna ye ini mo ngan pen ye pi ka dan ka dur te pi la ban kham te ba pi la ban ta ru kom ni te pin sna ini long jiperken mau nam ta jo pi ba klem Jisu ngim long ai bat ngi dan kam be Jisu ha ka jingem ke jongi te ublen ker khu ye pi len ba ni ke ji kai tek nya dwai lang bat nga
long bakar ku atrai ya ka kerteng ke jome leng ba ke jikai ke bangyo ke kapor ke menta ke ba penkin mau ngi atrai ya ka jigodor ke jome ba kham tam ke ji ba phala ke jome ba mikloi atrai ban sha halo ka ding phna na ka benta ke jungi ya rap yang ngi kum ki kun ke jome atrai bangin long kita ke ba i jeme ke ba ngek ba ke pedang jeme ha ka jim ke jungi ya kini bodo ngapan ha ka ten jisu amen Ubel ke kui pi baro ngin se shamel pi ha kui pa kapor. Bye bye.